Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Namar ka jing penslam jong ka sarkar jilla ling bakatnat ka kwat ka khya ban ai de ka jing tho alo ka rai ban kintiu no e ka jing se ba 6000 tingka Shaki accredited social health activist ni ki Asha kumla tippat ba kinong yalam ka Asha kila pentip ba ka jing ki ba klembu sngi kan yai beteng bet kuman chukdo ba ha ka jing lang bula khot da ka menteri ka kwat ka khya e ki Asha kila rai ban kintiu 6000 tingka Banakalyang ki Asha kila panpor arkanta benyekren bak ki dekhot ka executive committee jang Meghalaya Asha Workers Union bat bakatanat ka kwat ka khya kan ai ka jing tho ha ka jing kular habekren bat ka president jang Meghalaya Asha Workers Union ka kong Mary June Mirsing kalaya thu bahadin saukun taru ka tanat ka kwat ka khya kam shimla pha satya de ka jing tho halo ka jing kular ban kintiu no e ka jing siu bainong te hadin ke jing dawa ke jongi heki jongi kumtu kumbala ya UI heki news ki media mo bana kaliang jo kami galia Asha Workers Union hi ngi kerpa di state government bahkan penkiu ya ka fixed incentive na ka shi hajar tengka kat kum na ka ar hajar tengka shi benai kat kum ka dor ka biadai heki jo ka bamenda ya na kaliang jongi health minister mene ila terwa ya ki Asha shi hajar ban penkiu no sa shi hajar tengka kata kamut kan dai lai hajar tengka na kaliang jong ka state government di badha kata ka jing keren na kaliang jo kami galia Asha Workers Union hi ngila ongi i bangin nomla ban aya karai ladangin pediang ne em ya kata namar bangidon ki executive members jong ka mau hi ki badon hadu arspa nyo kongon tingila ongi i ba ailat ingi bangin diskusio abat ki Asha ki jongi dan ngin sa aya karai phi lengba da ka message lengba da ka WhatsApp ti sakawai shushu na kaliang jongi ngila ongi ki baya ke ke bapila terwa pedeng jengi wat lada ngimpat la ban aya ka rairu pin sobha ban aya ka assurance in writing namar ban syia kran barbeli bun sin ngila adep mat ngia kran mentang ngia klet no la syai tena kaliang jongki kila kular ban aya ka assurance in writing mentang ka sihi ngila ongi ki bakin ai bakin pen poya kata ka assurance ke jongki hapo arkanta tingi la mi na po sekretariat na kamera jong ka kamera ba syong meeting menne na du sibje steng pat kapor menta kala adai hadu san beji ti kata ka arkanta kam dei shu le se kala poi shi kilai kanta steng shi ki sau kanta tingi sau thu ki Asha jungi ki bador sa jangai kinam la ban shu apsa la ne ban syong miet ban ti amit hasurok kum ni tang na ka dau tang na ka benta kata ka order ke jongki ti ha nakaliang ka jonga ngalayo bangan phone ngalayo bangan text ru ya health minister ngala kerpat hi ing ong so bahaban ai no kam kloi nrei kat hadu menta ru ngimpat yo ya kata ka order ke jongki Tena kaliang jong kami galia Asha Workers Union hi ni penpau hang ne bangim patla ban ai kano karai namar klem da UI ka assurance ke jongki teng ke ai ke bangi akran hapo meeting kalong da kumoi dangil ayo ya ka minutes of the meeting kalong da kumoi da klem da UI ya ka minutes of the meeting klem da yo ban pule ni nom patla ban ai karai tengah caraya karai ke bat kena ngin sa iPad on dangil ada bio ya ka assurance in writing ke jongki kabakam kongsan hiban kabahakmat hi kadai be in penkiu ya kata fixed incentive kumbangi layapan kabana kaliang jong i la kular penkiu sa shi hajar kaban long no lai hajar tengka shi benai kad hadu mentangi 4 ai nomor ba kumbang ong meneh bang 4 yu i ya ka minutes of the meeting dan ngin 4 yo ya ka order ke jongki kumno ngin shu ai ya karai bangin pediang lan ngin nom pediang in haban pe chwa yu ki tho apo ka minutes of the meeting yo le se ke jing tho kam long kat kum ka ai ka bangi ya kran inam la ban ai ya karai inam la ban sim rai ban ngin nom 4 ai hiru i tak hadu ba mai ila ban penpoi hakti jongi ya kata ka minutes of the meeting ka lani ka order ke jongi ngin sala ban aya ka rai rengkat da kejing kran jong baro ki isi members ha ka bayade berkata mentangi haban ong bakandang lokum tahi jongki Asha ki nompat trehi kidang don bagi ha ka srai tak hadu bangi la ban ya penbet da koi pat kom ngin dayo ya kata ka minutes ke jongki si syong da ki isi lada dei bangin haban weng no ru lada ja bagi Asha ki menjur si pet ka por ngin si pentepan ngasngau ban ong ba huat ni dei ki Asha ni dei kan kinong tray barit tray ban ong bangin si pendet sa akit in ngam la bangin si apsa ang ne kamlong ka ba siya nga ngi tikin kay breu bangin si yang miet la ne bangin si amir hapo surok ti ngi hap bangin le thai no hi bat la shai hi nagaliang ke jongi la kumno ngin hap ban long da ka special isi bangin si marai na marba long ni klem yo ya ke ai ke bangi ang nuot la ne
kumban si ong no bah ka ke bangia keran kampat ulong kan namar nakal yang jongki kila aku lar buci into awas bakin panpoi ya kemain setang bakat hadu mentasi kila kita setang so kentangin padio tini apa nih perkat bahasa bat ke isi ha ka bedai bat ke NHM ngimla ban ong dah kumoi pan nama dadu bangi sedang ban trai ke NHM kala pen benar lupa ba kan dai betang dak insentif ladangi trai ngin yo ladangin trai ngimdu ongin du te ha ka bedai bat ke state government pan ngasung ban ong ba ini ilai hajar tengka IR hajar tengka ngamong ilai IR hajar tengka ibangi juyo baro sikat tu inom biang ai ru em namarkat kum kador jong ke juko bamenta ngatrai long im dondor syu ken ini IR hajar mo bagi asa kinang etrai namar kador joki kadang long tang henru tengka hak sismi ladangi kenya keneka ar hajar tengka hak si benai kidon ki state ki ba bamyo ki yo tangki insentif mo kidon ki state ki ba ka jala ke jongki ke song thu hadukat nu ke jingkordor jongki asa hadukat nu ke kam ke ba ki asa ki trai kelong ke ba kia ki penkeu ya ke jingseu ki seu ya ke jingseu na kaliang jong ke state government te ke ba ke example ke ba kam hakmat ke ba minut ban ong kadai ke Sikkim nama ba i president jong ke Sikkim hi ipha syaki asa jong ke Meghalaya da ke notification ke ba UCM jong ki UI syaki ba na kaliang jong ke state government ki siu shipau hajar tengka si benai syaki asa jong ke Sikkim ka beri berkata empat sunang ban ong kumnu nomor ba kata kumen si ong no ke ba hakmat kan dai bet ke VLC committee ke bangingi ong kadai ke komiti ke ba udang sedang ban form hakis nong kitau dia kada hadu mentai ki babun hikis nong kitau ki bampat dia form ya kata ke VLC committee bat kum juru ki don ki bala form tang account number ki long kimpat ya don kimpat ya pli ya ke bank account ke jongki teman kada syakang ka kata ke komiti na kaliang jonga ngampat sunang banong lamar ba ngampat i kijing trikam ke jongka hoat ngayu i ga guidelines ngayo ban puli ga guidelines pang bagi kijing trikam jongka ngampat yu i kayat kumno kelong kumno ngampat sunang banganong i from the state government ki asa ki jiyo asisin lai benai ki yo asisin sau benai kidon ki jaka ba ki yo baro asisnem tang sisin yo ru tikidon ki jaka ki ba yo monthly bet ru kan let's say kata kadai lang ba ki cintanya na po ki district na po ki block ki jongki kamu di slam man yo ya bisa kamu kidon ki jaka kumbanga ong maneh kidon ki jaka ki ba yo asisin si benai don ba yo lai benai sisin kidon ki ba yo asisnem sisin